First of all, let me introduce you here, Khraw, and here is Kems. They are famous YouTuber in Jowai. The Khraw. Okay. Say something, man. Yeah. Hello, paralok. Nga u Khraw, uwei na ki member yong ka Nam Special. Te lada kwah phi u peit i la em channel i, check wan ka Nam Special. Ïoh phi comedy video. Yes. Te Skhem. And I am Skhem, mo. Te phi sngewbha support ni. Pun hini waroh i. Hooid, hooid, paralok parajor, ki don ka YouTube channel. Ki video ki jong ki ki long kiba sngewtynnat eh haduh katta katta ban peit mo, ki dei ki comedy video, hooid, ki la pawnam bha hangne hapoh Jowai. Te nga kwah ïa phi ki paralok parajor Khasi ruh ba kin check ïa ki channel ki jong ki. Ban nga kular ïa phi ba phin ym babe ban ynda phi la dep peit ïa ka channel ka jong ki. Te ngam kwah ban slem ïa ka por ka jong phi, mynta ngin ïa ïaid sha kane ka video kaba mynta ka sngi ka dei ka challenge. Challenge aïu? Challenge bam. Yes. Yes. Are you ready, guys? Ha? Te paralok parajor, ki don 30 tylli ki Maggi, Wai Wai bad noodles. Noodles hangne, kheiñ lang baroh ki don 30 tylli. Te ka la long noh mar 10, 10, 10, 10. Bad ngin ïa bam mynta ka sngi long mano ba dep kloi ma. Yes. Ngin leh kawei ka challenge ba Skhem bad u Mon Vlogs bad Khraw. Khraw. Mano ba jop don ka gift. Ha, don ka gift. Dei kane. Living it up, taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a 44 when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quick talking, crip walk if you down with the sick. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your trap. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you be relieving your stress. It's the one and only Deagle. Jong Samken bad Dhonia hangne. Yes. Bad i piat ei. Kane ka dud ma. Amul Taza. Oh, what a useless student. To jong Bah Khraw. Yes, kane to jong Bah Skhem. Yes. Kane dei jong nga. Are you ready, guys? Yes, I'm ready. We are ready. I'm ready. One, two, three, start. Ahai. Jong ina ma. Jong ina. Oh, jaka jaka na. Naik aja kena. Ini loh. Hello, kena. Jaka kena. Come on, Skhem, come on. Come on. Alhamdulillah. Come on, come on, come on, come on. Wow. Wow. Tadi yang mana? Come on, you can do it. Oh, Shaktiman, wah. Dekat. Yang. Bro. Nga shiteng. Nga shiteng. Okay. MLA la na ram. MLA ram no. Kam to pa maki ne kali to. Mat maki da chat to na. Come on. Ani wow. Come on, Sner, Sner, spotlight. A few moments later. Bam doni ma rap barap lan. Okay. Tumit bo bam jar ya. Hey. Shaktiman. Oh my God, ka pyrthei ïu kong mynne. 11 minit da lai. Come on. Ïa ha. Te paralok phi lah ban check ïa ka channel jong ki kumba phi peit ka ïa ngi mynta. Ka link ka don hapoh description. Nam Special. Check mynta. Sa check lang bad Khraw Nam. Skhem Nam, Rah Nam. Ha. Ka don hi ki don ki nam nam, Nam Special, Khraw Nam, yes, yes. Skhem Nam, Rah Nam. Rah Nam. Yes. You can check it. Yes. You can watch. Ha Khraw Nam ki don bun jait ki entertainment kumto. Te ha channel jong nga ki don tang ki jingshah. Te la bang tang ne. Ngi la khein beit baroh lai ngut ki dei ki nongrem. Nongrem. Ki nongrem. La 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 cha. Ki dei ki nongrem suda. Nongjop dei cameraman. Yes. Phin shu ïohi u hadien. Ngin ai prize. Sa mi ka prize. Nga la aiti ban ai prize u cameraman. Kumba ong ïa kane, sa bam cameraman. Oh, ïa kane sa bam. Kane ngan sa bam shibit la miet. Oh, kane ruh ngan sa bam kham shiphang. Kane. Ngan exercise shuwa eh. Tang kata hi, sarai. Tang kata hi. Te sa shisien shuwa ba ngin pynkut nga kwah ïa phi ba phin subscribe ïa ka channel ka jong ki. Ka link ka don hapoh description. Yes. Bad nangne shakhmat shuh shuh ngin buh kum kine ki jait video haba ïadei bad ki jingbam hi khamtam ha kane ka channel. Yes. Vlogs. Te lada dei shisien nyngkong subscribe. Tang kumta ngin sa ïakynduh pat kawei ka por. Khublei shibun. Khublei shibun. Ngan pynkut tang ne ma. Nga la kdang. Nga la jop.